long barabor bad nga ki balei ki sem ki lok ki jor jong nga. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, to long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka bneng kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ngi ki jingryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki jingryngkang jong ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Ka jingduwai ka jingngeit. Ko Blei jong nga, nga skhem ïa kita kiei kiei baroh, ïa kiba ma me bad ba ka thylliej bakhuid jong me. Te hikai ïa ngi ban ngeit namar ma me ba ka jingshai ka bym jukut bad ka bym lah ban bakla ne ban phah ïa kita. Ka jingduwai ka jingkyrmen. Ko Blei jong nga, na ka bynta ka jingduwai Jisu Khrist, nga kyrmen ban ïoh na me jingmap ïa la ki pop, ïa ka jingaiei jong me ka jingbym jukut. Namar ma me U Blei donbor baroh, uba isynei bad shisha me kular ïa kita. Ka jingduwai ka jingïeit. Ko Blei jong nga, nga ïeit ïa me naduh ba dohnud, nalor kiei kiei baroh. Namar ma me me long u Kpa jong nga uba bha tam, uba ïeit tam. Na ka bynta jong me nga ïeit ïa u para marjan, u lok u nongshun kum ïa lade hi. Ka jingduwai ka jingsngewsih. Ko Blei, U Kynrad jong nga, nga khuslai naduh ba dohnud ba bunsien nga la pynsngewsih ïa me, uba bha, uba ïeit, uba halor tam, ïa uba nga ïeit nalor kiei kiei baroh. Nga isih ïa ka pop, la kut jingmut, bad pynbeit noh ïa la ka jingim ban ym pynsngewsih shuh ïa me. Ko Blei, ko Syiem, ko Kmie jingisynei, ka jingim, ka jingthiang, ka jingkyrmen. Ko Blei, shipang ïa ka pyrta ïa ki khun jong ka ïing, ïa kiba la pyrkhat parsha u da sngewsih, ba ïa mynta ka jingim. Pynphai ka pyrta ka sai jong ngi da ki khmat ki isynei jong pha sha ngi. Bad hadien ka jingpyrkhat pat, pyni ha ngi Jisu ba kyrkhu sngewbha jong pha. Ko Maria, te sngi bad khun jong u Mynsiem. Ka jingkhublei u angel. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u sohkha jong pha Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ko angel U Blei, ba don ïada jong nga ïa ka jingïeit jong pha ba la tang, ba la ai nga ka pynshai ka sngap, te nang pynsynshar ïa nga. Amen. Shim nombar nyngkong. Nombar 1. Ka pyrthei baroh ka la khmih lynti, kiba hok la sngewthuh, ki la kwah la sngewthuh. Ba kan duh ka miet, ba kan mih ka sngi, U Jisu un wan, ngin dup ïa u sngewthuh. Sien ba duh ha kata ka miet, ba dohnud ruh da ka jingpop. Kiba ngeit kumta ki ïa peit ïa Khrist, ba un ïaroh Khrist, un Blei un wan. Ha ka kyrteng Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei U Trai jong Jisu Khrist, ka jingaiei jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Kumne para sngewbha pat ngi ainguh ïa U Trai ha kane ka sngi, u la ai ïa ngi, te pynkham ti kane ka sngi ha ka sngi U Trai, ïa kiei kiei baroh kiba ngin sa leh. Kaba ka la Christmas ka nang jan, to ngin aiti U Trai ba ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka Christmas ka nang ïai pura na kawei ka sngi ha kawei ka sngi. Pan map ruh U Blei la ki lad ka jingduna jingbakla jong ngi iwei pa iwei, khnang ba pynlong ïa lade ba bit dor ban shim bynta ha kane ka Mass bakhuid. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, ba phi ka met bad baroh, ba nga la pop sngewbha, da ka jingkyrkhu, da ka ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat kyrpang jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, ba heh satia ka suti, ïa ki angel bakhuid, bad ïa phi ka met bad baroh, ban wad ïa ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi bad un la map ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map ko Khrist to ïarap ko nongpynim jong ngi pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map ko Khrist to ïarap ko nongpynim jong ngi pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Blei badonbor baroh ba ïa ngi kiba la ban khia hapoh ka juwar jong ka pop, na ka jinglong mraw na mynbarim, yn pyllait da ka jingkha thymmai ïa Khun ba la kha marwei jong me, ïa kaba ngi la ap khmih lynti. Da U Trai Jisu Khrist Khun jong me ba im synshar ryngkat bad me ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab Jeremiah, ka lynnong 30, ka dkhot 5 haduh 7. U Trai u la ong, kan poi ka ïa haba ngan pynmih ha u Dabid ïa u tnat uba hok. Une u khun yn sa synshar da ka jingstad, bad yn sa leh ïa kaba dei bad kaba hok kylleng ka ri. Yn da long syiem ma u, ki paid Judah kin sa shngaiñ, bad ki paid Israel kin sa im suk im saiñ. Kin sa khot kyrteng ïa u, U Trai ka hok jong ngi. Ki la boi, u ong U Trai, haba ki paidbah kin ym smai shuh da nga kum U Blei ba im, uba la wan ïalam ïa ki paid Israel na ri Ijipt. Kin sa smai pynban da nga kum U Blei ba im, uba la wan ïalam ïa ki paid Israel na ka ri shatai bad na ka ri ha kaba nga la pynsaphriang ïa ka kylleng ban shong biang ha ka ri la jong. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewbha ïa U Blei. Shim jingrwai na ka Salm 72, nombar 758. 758. Ha khmat jong u, sim ki jingmut, baroh kin wan sha ri U Trai. U ri pynim ïa u baduk batoi, ba dang ïaid khlem baroh. U sngewsynei ïa u batlot baswai. U pyllait ïa u jylliew ki sngi ki rta. Ai ka ksiar ka shiba, namar u sim duwai man la ka sngi. U rim suk lynter ki sngi. Pahu pahai u kum ha ka ri. Haduh kliar ki lungba. To ka seisoh, to ka Lebanon. Briew baroh kin roi kin phai. Ha khmat jong u sim kin dem nguh, baroh kin wan shakri U Trai. Haleluia. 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 U Mynsiem jong U Trai u don ha nga, u la phah ïa nga ban ïalap ïa ka gospel ha ki baduk. Haleluia. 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 Trai don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ka jingkha ïa u Jisu Khrist ka long kumne. Ka kmie jong u ka Maria ka la ïateh ktien bad u Joseph. Hynrei shuwa ba kin ïa poi, la shem ba ka la pun na U Mynsiem Bakhuid. Kumta u Joseph u tnga jong ka ba u long bahok bad um kwah ban thad rong ïa ka, u la mut ban pyllait noh ïa ka jar jar. Hynrei katba u dang pyrkhat shaphang kane, u angel U Trai u la paw ha u ha ka jingphohsniew bad u la ong, Ko Joseph, ko khun u Dabid, wat khaw eit ban shim tnga ïa ka Maria, naba ita iba la seng i long na U Mynsiem Bakhuid. Kan kha u khun bad phin khot kyrteng Jisu ïa u, namar un pynim ïa la ki paid na ki pop jong ki. Kane baroh ka la jia ban pyndep ïa kaba U Trai u la lah kren da u nongïathuhlypa. Ka theisotti kan sa pun khun bad kan sa kha ïa u khun, ban khot ïa u Immanuel, kaba mut U Blei u don bad ngi. Kumta haba u Joseph u la kyndit na ba thiah, u la leh kumba u angel U Trai u la bthah ïa u, bad u la shim tnga ïa ka Maria. Hynrei um shym la ïa poi bad ka shuwa ban kha ïa u khun jong ka. Bad Joseph u la ai kyrteng ïa u, u Jisu. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Kyrmen para ha U Trai Jisu Khrist. Katba ngi dang jan ha Christmas, ka jingpule ruh ki nang khot nang wer ïa ngi ban puson shuh shuh shaphang ka jingmaïa jong ka jingwan lyngdoh long briew jong U Jisu hangne sha pyrthei. Ha kine ki khyndai sngi la ba ngi ong ka ktien phareng kata ka Christmas octave. Ka khreh na kata Christmas ka jingpule ki pher kim long shuh kum ha kito kiwei pat ki sngi haba ngi kren barabor sha ka jingpynkhreh. Nangta jingwan. Hynrei mynta pat de katba nang jan, nang khot nang wer ïa ngi ban puson shuh shuh halor ka jingmaïa jong ka jingwan long briew jong U Jisu. Mynta ngi ïohsngew ka jingpule ba khot ban wer ïa ngi sha ka ban puson ïa kata kaei kaba la jia shuwa ba yn kha U Jisu ïa ka Maria ïa u Joseph. Ka la urlong kata ka jingïathuhlypa u nongïathuhlypa ba yn sa kha ïa u khun, ba ka theisotti kan sa kha ïa u khun, kan sa pun khun bad kan sa u khun. Hooid, ka kyrteng jong u u dei ban long u Immanuel, U Blei uban wan shong wan sah ryngkat bad ngi, U Blei uba wan long doh long snam lyngba ka Maria theisotti, bad uba wan long briew hangne sha pyrthei wat la da U Blei na ka bynta ban pynim ïa ngi baroh. Te ka la jia kumno? Ka la jia ba ka jingkha ïa U Jisu Khrist ka la long kumne. Ka Ka kmie jong u ka Maria, ka Theisotti, ka la ïateh ktien bad u briew uba kyrteng u Joseph. Hynrei da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid ka la pun da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Kane ka la pynlyngngoh ïa ka, ka pynjynjar lehse ruh ong ruh ïa ka, ïa u Joseph ruh u la kulmar jingmut. U Joseph um nang shuh ban leh ei ei. Kaba suk tam ïa u ka long, haba kynduh ka jingeh ka long ban kiar ïa ka jingeh. Kata u la mut ban pynlait noh ïa ka jar jar. Ka ong ka ktien jong U Blei, u Joseph u tnga jong ka, ba u long u briew uba hok, bad um kwah thad rong ïa ka, u la mut ban pynlait noh jar jar ïa ka. Briew babha te kumta. Haba kynduh kano ka jait ka jingeh, kim kwah re ban nang pynjur shuh shuh, nang pynkulmar shuh shuh. Briew ba hok te kwah pynkiar ïa kano kano ka jingeh, kumba kwah ma ngi iwei pa iwei. Haba kynduh kano kano ka jingeh, ka jingbym sngewthuh, ka jingkulmar, nai pynjah burom re kiwei. U kwah ban kiar noh kata ka jingeh jar jar katba lah. Khlem da pynsngewsih, khlem da pynmong ïano ïano, khlem da kata ei pynthut ïano ïano. Briew ba sniew te kumta, ka ïoh kawei ka daw, ki pynheh kat u lum bah. Kumba ktien Khasi, u lum sohkhun u kha da u dkhan. Ki briew kiba sniew te kumta, ïa kaei kiba rit ruh ki pynheh haduh ban ha da pyrta shnong, ha da poi dorbar shnong, kaei kaei baroh. Te u briew ba hok kum u Joseph, jar jar kwah ban leh ïa kita baroh. Kata ka jingkhot jingwer ïa ngi ha kane ka sngi. Haba ngi dei briew ngi kiba wad ïa ka hok kaba shisha, ngim dei ban pynkhraw ïa kaei kaei kaba rit kaba ria, kaba ym da dei hok ban leh haduh katta. Hooid, ïa ka hok te ngi ïeng, hynrei ym pynjah burom ïano ïano, khlem da pyrta shnong kita baroh. Hynrei Joseph u mut kumta, u nang mut ba kane ka jingjia kaba jia, ba ka samla jong u ka Maria kaba la ïateh ktien ka la ïoh khun tip nano. Ha jingpyrkhat briew te ngim lah ban ong dei mano. Joseph lehse nyngkong ruh u jynjar ban ong ba, ban ngeit ba u dei na u Mynsiem Bakhuid. Kiwei ki kur ki khar ruh lehse ki la jynjar kum kumta. Kim lah ban peiphang. Hynrei Joseph ruh ma u ruh um peiphang. Dei na kata daw u ong, nga kwah ban pyllait noh ïa ka jar jar khlem da buh jingeh ïano ïano. Ïa ka Maria ruh pynjah burom re, ïa lade ruh ban ïaid noh da kawei pat ka jingim khlem da. Namar hangne la kut, to ngan ïaid noh da kawei pat ka jingim. Ngan im ha la ka jong jingim, ngan ym pynsngewsih ïa ka Maria, ngan ym ka lada ka la pynsngewsih ïa u, u te un ym pynsngewsih ïa ka. Pyllait noh jar jar. Kata u pyrkhat kamram jong u. Kaba bha tam ïa u ka long, kiar na kata ka jingeh. Pyllait noh ïa ka jar jar. Hynrei u Joseph pat de, haba u la pyrkhat shaphang kane, u angel U Trai u la wan ïa u ha ka jingphohsniew. Bad u la ong, ko Joseph ka khun Dabid, wat ym tieng bad shim tnga ïa ka Maria. Bad phi tip kane ka dei ka jingleh jong U Blei, ym dei ba ka leh pop ma ka, ym dei ba ka thok ka klim ïa u, ka thok ïa u, hynrei ka dei ka jingleh jong U Blei. Haba u Joseph u ïohsngew ba kane baroh ka long na U Blei, tang markyndit na jingthiah, na ba thiah, u la leh thik kumba u angel u la thuh ïa u. Kata kein u briew ba hok. Lada u sngewthuh ne um sngewthuh, u tip ne um tip, ïa kaba ong U Blei te kohnguh beit. Ka Maria ruh kumta hi, kam sngewthuh hi re ïa kaei ba u angel u la ong, u la pynshai. La sngewthuh malu mala, namar ka jingmaïa hi te, ym la sngewthuh hi re baroh na roi sha dong. Jingmaïa shaphang kata ka jingwan long briew jong U Jisu na sha pyrthei. Hynrei ka, na kaba briew kaba hok, ka ong, to ka long ha nga katkum ka mon jong me. Joseph u briew ba jar jar um kren re. Hynrei u shu leh da ka kam. Haba u kyndit na ba thiah, u la leh thik kumba u angel u la bthah ïa u. U la shim tnga ïa ka Maria, bad u la sumar sukher ïa ka, bad ïa u khun long Jisu, haduh ba ka dei ka por jong u ban khlad noh na kane pyrthei. Kata ka jingkhot jingwer ïa ngi ban long ki briew ba hok. Lada ngi bud ïa ka nuksa jong u Joseph, jong ka Maria, ngi pyndem ïa lade baroh ha ka mon jong U Blei. Lada lah, to ngin kiar. Jisu ruh u ong kumta hi te. Lada lah, kiar na ka jingeh jingshitom. Jisu u ong kumno? Ko Kpa, ai ba kane ka khuri kan lait noh na nga. Hynrei ym katkum ka mon jong nga, hynrei katkum ka mon jong me ko Blei. Ka mon jong me ko Kpa. Ka Maria ruh kumta hi, lada lah ka kwah ban kiar ka jingeh jingshitom baroh, hynrei u ong, to ai kan long ha nga katkum ka mon jong me. Joseph ruh u briew ba hok, u leh, u bud ïa ka nuksa jong Jisu, ïa syriem dur bha bad Jisu. Ka Maria ruh kumta hi. Haba u ïakynduh kane ka jingeh, lada lah, u kwah ban lait ïa kane ka jingeh. Briew te baroh kumta. Hynrei haba kut khatduh khatwai, tang kawei, pyndem ïa lade ha ka mon jong U Blei. Haba u angel u ong ïa nga kumta, wat lada dei tang ka jingphohsniew, Te ngan leh beit kumta. Hynrei u Joseph te u briew ba kyrpang. U Blei kren barabor ïa u ha ka jingphohsniew. Um ju kren markhmat kumba kren ïa ka Maria, la kumba kren ïa u Moses ne ïano ïano. Hynrei U Blei ïa u Joseph u kren barabor jingphohsniew. Bad Joseph u sngap barabor kata jingphohsniew. Namar u angel u wan barabor ka jingphohsniew. Bad u leh ïa kata. Te ïa ngi ruh kane ka khot ka wai ïa ngi ha kane ka sngi. Ba haba ngi ïa puson sha ka jingmaïa jong ka jingkhai ïa U Jisu Khrist, uba ngi ap khmih lynti, uba ngi pynkhreh, te to ngin bud nuksa ïa ka Maria, to ngin bud nuksa ïa u Joseph, to ngin bud nuksa ïa U Trai Jisu, ba ngin dup lah ban pyndem ïa lade ha ka mon jong U Blei. Wat leh ha ka jingpeit jong ngi ki briew ka long kaba eh. Hynrei kynmaw, ha U Blei ym don kaei kaei ba eh palat, ym don kaei kaei kaba ym lah. Lada ngi ïa i ba ka don ka jingeh, U Blei u sa ai ruh ïa ngi kata ka jingaiei ban ïaid lyngba kita ka jingeh baroh. Joseph um lah ban sngewthuh kumno lah ban leh. Hynrei ha u, u lah namar balei? U Blei te u don ryngkat bad u. Ka Maria ruh kumta hi te, tang ka bor jong ka la jong lehse kam lah. Hynrei U Blei la don lypa bad ka, la pynlong ka ba naduh ba hapoh ka kmie ban khai ka khlem pop, bad ban ri sumar kher ka ruh bad kan im khlem pop hangne pyrthei. U ïada ïa kita baroh, U Blei u ai kata ka jingaiei. Joseph ruh haba u pyrkhat kumno kane u briew, haba ka samla jong u ka shet kyllai u, te kumno un leh? Hynrei em, haba U Blei u don ryngkat bad u, u lah ban leh kita kiei kiei baroh. Kumba ong Paulus Bakhuid, nga lah ban leh kiei kiei baroh lyngba uta uba kyrshan ïa nga, lyngba uta uba ai ka jingaiei ïa nga. Te ïa ngi ruh kane kein ba ngi duwai mynta ka sngi, ba haba ngi pynduh ka jingeh, ngim dei ban mareh. Haba kynduh ka jingeh, ka jingjynjar, ba ïa kynduh ka jingim jong ngi, ngim dei ban mareh. Mareh noh. Hynrei kum u Joseph, ban sngap ïa ka sur jong U Blei. Kaei kaba U Blei u kwah ban ong, ban kren ïa nga hapdeng ka jingeh. Un ong kumno, un bthah kumno, ngin sa leh kumta, kaei kumba bthah U Blei ngin sa leh. Te haba ngi leh kumba u bthah U Blei, kumba u bthah U Blei ïa u Joseph ha ka jingphohsniew, kumjuh ruh ïa ngi, ngin leit sha U Blei, pan jingmut, pan jingshai na u. Haba ka jia kumne te ngan leh kumno? Haba kumta, kaba kut hi kan sa long ka jingbha. Lada ngi hap ïaid lyngba kata ka jingeh ruh, ngin sa ïaid, namar U Blei un sa don ryngkat bad ngi. U Blei u sa ai ïa ngi ka jingaiei jingkyrkhu ba ngi donkam. Te kum ki Khristan namar kata, to ngin shaniah ha U Blei. Ha ka jingpynkhreh jong ngi ka Christmas, to ngin aiti ha U Blei ba kiei kiei baroh ngin dup lah ban pynkhreh katkum ka mon jong u. Bad ngin sa kmen shisha. Ynda kha ïa u khunlung Jisu ha Bethlehem, katno ka long ka jingkmen ïa ka Maria ïa u Joseph. Hooid ki ïaid lyngba bun ka jingeh ha ban leit sha Bethlehem ban kha ïa u Jisu. Hynrei ki kmen, ym tang ma ki, ka pyrthei baroh ka kmen. Nyngkong eh ki nongap langbrot. Nangta sa kiwei pat ki briew, ki angel ruh ki kmen, kiwei ki briew ruh ki kmen ha ka jingkha ïa u Jisu. Te ka Christmas kaban long kaba kmen ïa ngi. To ngin pynkhreh ïa lade da kaba aiti ïa U Blei ïa kita ki kiei kiba jingeh, lane kano kano ba khanglad ïa ngi. Ym dei ban shu kyntait noh, ban mareh noh, namar U Blei un sa don bad ngi. Te ai U Blei lyngba kane ka Eucharist bakhuid ba ngin sa pdiang ha kane ka step. Un wan ha dohnud mynsiem jong ngi, un long Immanuel, bad un ai kata ka bor ka jingaiei ïa ngi ban ïaid katkum ka mon jong u, kumba leh u Joseph, kumba leh ka Maria. Yn ïaroh Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Nga ngeit ha U Blei Kpa jong baroh, u Nongthaw ba bneng bad ka khyndew, bad ha Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la hiar sha ki baïap, ha ka sngi ba la La kiew sha bneng, sha ka mon U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha u Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ka jingim bymjukut. Amen. Number 370. 370. Blei bakhraw, to pynsngewbha, jingaiti ba ngi tyrwa. Wan bad uba leh byrnai, ba u Kpa jong ngi u ai. Ngi tyrwa la ki dohnud, la ki kti jong u Lyngdoh. Mem ka met ka snam U Khrist, pdiang ko Trai ïa ngi baroh. To duwai kmen para ba jingkñia jong nga bad jong phi, ba pdiang hun U Blei Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba ka jingkñia ïa kaba yn tyrwa ha me ko Trai, kan pynlong ïa ngi kiba pdiang hun sha ka kyrteng jong me, khnang ba ngin long kiba shong hok ban ïoh bynta ha ka jinglong bymjukut jong uta uba da ka jingïap jong u la pynkhiah ïa ka jinglong ba ïap jong ngi, ba im synshar junom la junom. Amen. Trai un ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa ka dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba dei bad kaba shong hok, ka dei ti jong ngi bad jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jingïathuh lypa jong baroh ki prophet ki thew sha u, ka kmie basotti ka la khmih lynti ïa u. Da ka jingïeit bym lah shemphang, u Ïoannis Baptist u la rwai ka jingwan jong u, bad u la kdew ïa u haba u wan. Dei da ka jingaiei jong u ba ngi la ïoh kmen lypa ïa ka jingmaya jong ka jingkha ïa u, ba kumta un shem ïa ngi kiba sharai ha ka jingduwai bad kiba kmen ha ka jingïaroh ïa u. Bad kumta ryngkat bad ki angel bad ki arkangel, ki khet syiem bad ki hima, bad baroh ki paidbylliñ bad ki bor jong ka bneng, rwai ka jingrwai ïaroh ïa me, katba khlem sangeh ngi pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, men pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha throne. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, men pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, Mynta shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kane ka jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad la ka mar sngewbha, u la pdiang ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu bad ba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom da la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad ba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ki pop. To leh kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi pynbna ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men ïa wan, haduh ba men ïa wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ka jingïap bad jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar ba la ñiew ngi kiba bit ban ïa khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad snam Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phriang sa phylla ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ka jingïeit ryngkat Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, Father Sam Nonglang, Diocesan Administrator ka diocese jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang ba kynthei ba la ïohthiah da kaba kyrmen ka jingmihpat, bad ïa baroh ba khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid ka kmie jong U Blei, Joseph Bakhuid kurim jong ka, ki apostol bakhuid, Francis de Sales Bakhuid bad baroh ki riewkhuid ba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit bad ïoh bynta lem ha ka jingbymjukut, ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me Blei Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la ha u kmie ngi don nongpynim, bad kumba la hikai ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyrteng kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba ryngkang ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba ngi dang arkhmih lynti ka jingkyrmen bakhuid bad jingwan pat Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ïa ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me bad ka jingsbun jong me, to ai ha ka ka jingsuk bad jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me ba im synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk jong U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To tyrwa ka dak ka jingsuk iwei ïa iwei pat. Ha khmih khunlung para jublei khmih ba kynnoh ki pop ki saiñ jong ka pyrthei. Suk kito ïa ba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, ïa me Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Ngi mane ïa me, ngi ïaroh ïa me. Me U Blei jong ngi, ngi sngew ïa me. Ka jingïeit jong me Jisu. Haleluia, haleluia, Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, Jisu. Ngi sngew ïa me, ko Kynrad jong ngi, ngi sngew ïa me. Ngin duwai ruh na ka bynta jingthmu jong u Pa Bakhuid, na ka bynta jong, ngin duwai ruh na ka bynta ki jingdoh baroh. Ngin duwai na ka bynta kito baroh kiba leh bha ïa ngi, U Blei un kyrkhu ïa ki baroh. U Blei un isynei ïa ka balang baroh kawei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka koit jong pha Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To ai ba ngin ïa pdiang ïa ka jingisynei jong me hapdeng ka templ jong me ko Trai, bad ba ngin pynkhreh da ka burom kaba dei hok ïa ka sngi khraw kiban sa wan jong ka jingsiewspah jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei ba don bor baroh kyrkhu kyrdoh ïa phi, U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khublei suk ïa U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin shim jingrwai pynkut na ka nombar 7. Nombar 7. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.